to phimju sngo ba halor jungi sarkar ba pher halor jungi ri habaro koi ka purthai halor jungi ni ki baro ki don kita ki group lani kita ki briu ki badon ye ka bor ba ki bopet bat pinya yengi na kapor shakapor kita ki briu kita ki seng ki ba control yengi badi ka purthai baro koi bat phela chu purkhat bagi basen shar yengi ki briu kimdei tang kita ki government kimdei tang kita ki sarkar Henry kita ki group kita ki society ki badon shalindet ki ba pinyan yo way president chung kiri ba pair haka perthei brok away kiri kita badon ka bor bad la khod ya ki elites ki member chung ki seng Freemasons the Illuminati but ki way de ki secret societies